Kipai mak kibara ia kelama kibaya ya surok bat kibonra ia kejeng sakut kali. Kipai mak kibetul sedisi office manra ia kelama beli senrani okortong bani thap kerteng. Pat mak kibiasat kibia keben hasurok kebonra ia kejeng sakut kali kepada bon kenta bat keba pentot ru ia kipai mak nang lek nawan. Kani kadi tang kajing di thap kerteng leban file nomination ni kajing di thap kerteng nak kamta melong komu kertong. Kampat di setia kasih ban thap bot. Lain di kata kasih banyak syap banyak keman. Hakabala dia banyak je kibut. Ya kabal kidai hok ban yo. Banyak lihat keman namar kajing job jong kertong jongki. Kadi tang kasih thap kerteng. Henry kajing mi jong kipat ba bani senran ya ki kertong. Sejak thap kerteng kalong kabala isir khai hadu kata. Bat ka bakta ya kalong kalau penuwit ya kalai kawan kipai ba nang nang yeng ki bang kwa setia banyak sementa bahkan ni kata masa lani kata ka festival lani kata ka jingira kemen ka bam dan nang rem he ruem kini baru kade tang namar bagi kertong lani ki parti ki kwa banyak penipai emat pedi ya ka jeng bon pat ki balik senran ya ki kat ba ka jing syapat kalong dei ha ka jing jarjar dei ha kendong bagi pat ba ken aya karai om dei bikin aya karai halenti hasangkin kedi kajing syap thut ni pat ba kajing pensakot ki kali halenti hasangkin haki surok hamtam hanang ba shalom pat amtang hanang ba shalom wat hadu ki jaga rut saruk ladon kajing sakot kali hayan ki sngi bathap kerteng bat kala tak jerui ki pat ma nang kendong ki bon kam syasor shalom Uba Whitstone walang ubalong Assistant Secretary jangkasang HANM Central Body. Walaupun pau kajing songkhia ba ther teng iki pajba ki bele mi man penwit iki lenti kesengkin mani bot iki ketong sejaka thap kerteng. Ula ongru bakan di kapor election kamdi setiap kapor tamasa. Hei di kapor ka baki pajba kana man perkhat ba nam ta ka lawai ki chongki. Kai ki bon kwa wan pau kolong ba. Ngi pau iki songkhia namar ba imat kane ki election menta kini ki kertong menta kini ki candidate ba menta ki penkala ya kane ka kam ka ba kentang ka kam ka ba kerpang lakum ka festival sisen hakasan senam ngiui hagine ki sisngi arsingi ki bal adap hakaba watang ban lik ban file ya nomination joki kila wanra daki hajar teli ki kali ngma shu banyo ka nungut ki pajba kane kam dei ka ba ki penpau ya kata kajing lane ki le ya kata kajing don kam jungki kumba ki dei ban le henry kila shu le tam le si ya ka ek badon kam mala banong nomor babalingi penpau ya kata kalau wanra ru ya kajing thot hakale kawan hagi lenti senkian haga bagi pajba la ut saka seng ba kim lapsho hagi kam ni jam joki kim poisho saki hospital na kamenta ki bapang bestom ba phale pha ban le sumar saki jaga sumar ki babe saki kam ki jam joki kim lapsho na kata kadau ngisngau ban kerpa ya kini ki kertong jong ki political party ba pher bakin subha ban penlongi program jongki hagru kom kebadai hagru kom kebayahap kani kamdei ka tamasa kani kamdei ka festival kamdei ka juk o kamdei ka por bangin ya shat bangin ya kemen bangin ya kenhoi ya risa da ka bam ka di ba bunjat burukom hanre ka por ka kentang ber ka por ka kerpang tam ha ka bangi kum ki pajba jong jat ben riu ni don kam ya kata hagaban perkhat puson janai kumno begin jadi ekonomi kamdei ka kam mengin suile kai kamdei ka kam mengin suya syar ikaman kamdei ka kam biria kamdei ka kam tamasa handrai ka kam ka kerpang na ka mentajungi banjir ya kata ka lawai ka ba pernai jong ka jelang cuk o kamdei ka por bangin ya syat bangin ya kemen bangin ya kenhoi ya risa da ka bam ka di ba bunjat burukom handrai ka por ka ba kentang berkepor ka ba kerpang tam haga bangi kum ki pajba jong jat ben riu ni don kam
ia kata hagaban perkhat puson janai kumno bangin jit inomi kamdei ka kam mangin sui lek kai kamdei ka kam mangin sui syat ikaman kamdei ka kam biria kamdei ka kam tamasa handrai gari ka kam ka kerpang na ka bantajungi banjit ia kata ka lawai ka ba pernai jong ka jela ka jongi banjit ia kata ka lawai ka ba pernai na ka mantagi khon ki kiti jongi pateng la pateng ki ban saka ngi kerpat di pai ba jong bri ni trap ibro ka wei ba ai ba ka ni ka por bo menta ka ni ka por ka ba kerpang na ka bantajungi bangin perkhat na ka banta ka lawai ka pernai ban sandur ia kata ka san hima sima ka ba thmai ngin boro ka jingduai hakmat nombu nong thau bo un ayangi kata ka bor ke ikhtiar ha ka ba kumno ngin penkala dur penkala dar ia ka ni ka san hima sima ha ka ni ka jala ka jongi namar kata ngi kin tujur ia borok khoj ki pajba jong ka jala Meghalaya hi bro kawai bakin suku baban syem ia ka ni ka por kum ka por ba kerpang ka por ba kentang na ka banta ban jeti nomi ka jongi kamdei ka kam ilek kai kam ngak ku mengong kamdei ka kam ilek kai kamdei ka tamasa kamdei ka kam snobha bangin syia syat bangin syia kemen handrai ka diga kam ka ban rai na ka banta ka lawai ka pernai na ka bagi kuni kiti jongi ngimla menong ba kanu ka political party ka babiang kanu ka political party ka bombiang berkhoi hi ka babiang sudah ki gertong ru babiang sudah handrai ka hok jongi wei pai wei kum kinong thevot kalong ba nginjit yau tau kurtong ba ngingi iman nginjit yau tau kurtong ba don gejing sempang nginjit yau tau kurtong ba don gejing gitkle na ka mentagari berkejak bendreu hi bro kawai omdei bangin itu yau tau kurtong tang ha kani ka sitayau sisngi election handrai hadian kata ka sansnem ke bansawan ngim itu syu handrai nginjit yau breu uba don sisa ya kata ka jingkit kle uban ai ya kata ka jing sakri ya ki konstituensi bo per ki ban ai ya ka jing sakri na ka mata ka jela ka jongi di bro kawai kata ka dei ka jing kerpa na ka lian aseng bakin subha kum ki pajba bakin sim bagan ni ka kam khut kam kentang kin sim bagan ni ka hok kerpang kepala ai dan sarkar India yang ngi bangin jadi kita ekonomi kemat